Ka janmit besuk berkemen pi barok ki palok nongpet. Saya sisin nga pediang sobha beng pi syakani ka program Straight Talk ka program kemangi keren sepang ka bha kamiat ka roi ka par ba kitliu kis ar bathar bason ya ka jela jongi barok kowe. Kapang ka bangidan ban keren hakani ka janmit kalong ka demokrasi bat ka social media ka Waitlam Arliang Syrti. Henry hasya benginya chakmat pat kani kapang pedeng. Tung inya pet kendiat ya ini jing penidor bangidon na bentajong pi. Ka kentin demokrasi ka thau ya ka Synshar khadar jong kibreu. Ka demokrasi ka dei kata kurukam penyal sarkar ha ka ba ya ki nong yalam la ban bujli klem ka jingya snam kum haba Synshar da kisim. Ka demokrasi ka penkuk bor lalut ya kibreu ban ki ban ksar bat ban jit ya ka babhatam na bantaya ladi bat ya kiwe ki para breu. Wala ka don ki an pat kelakam ya ka sanggama kam khang lat ya no ru ban penon kam ya ka jing lalut. Ladang ikat yang din ka demokrasi ban ningkong du ka dei ha ka nong ba Athens ha ka spas nam ka basan shawkris ka balatip kum ka Athenian demokrasi ya ka bala Sham the Uclinistes jong ka nong ba Athens. Kawai na kibenta ka kongsan bangide ban kami kalong baka social media kala long kawai na ki atyar jong kiriu madan ka demokrasi man pensno ya ka thargasyon ba kiya kendo nakapor syakapor. Lingba ka internet kala pensok ya baro kinong snong banya simbenta ha ka bha kamiat bat ka roi ka par jong ka jela kari bat ka perthehi baro kowe ha ka ba ki mauden thut ki balabu laweng no. Ka social media ka walam shibun ki jingba andai kum ka Waitlam Arliang Syrti shibun tli ki jingkhang ka jingsneru na ple khamtam ye ki khanna barang ke samla bat kumta ka sangkama kalakiu artat ladangi phai pat sa syaki kubor ham saya bersyukur bakta ek imlang saalang kila kiu step ha haus nam arhajar akau nyo pholak kali kipo sa Facebook laweng no namar kidei ki kubor lamler ka social media ladangi kmi beniap ha kadai kerensan kwan mentoy ka jing penjulor lada omdon ukendri bante lakam yaka. Nidan hakani ka studio jongi ya ki riu champang ki balasan ba ha ka perkhat perdan bat ki balano senyang shikadai sha ka imlang salang ngan penitu shwa ya pi ya ikong Patricia Mukim ibalong I editor jong ka Shalong Times ngidan ru hangni ya iba jo thangkeu ibalong wei ne kinong thok khubor bala remtam hakani ka jalla jongi ibadon menta bat ka bati CTV bat khadu ngidon ni Dr. Benjamin Lingdo ibadai wei ne kino hikai haka school ba nehu haka department jong ka tourism ba ka hotel management ni pidang soha yapi berolai ngot kublai ti ka jingkali baningkong hakwa ban pasat cho shapi kong ngakwa ba pin ai ka jinglam prang ka ba khendiat ka balingkot halor ka demokrasi bat ka social media kum ka Waitlam Arliang Syrti kublai shibun ka demokrasi ka dei ka jing Synshar Paidbah ka bangi ong ba ka bor ka don ha Paidbah rai Paidbah lada umyo ka jing tip ka jing shampang ka babiang umla banjit ya kinong mikmat ki babiang kata ka dei ka jing ngau thu jong kita ki ba shem nengkong ya ka ni ka Synshar khadar Paidbah te ka social media haka shibenta ka ai shibun ki jing tip ki jing ki khubor man la ka sngi shwa ban poi haka kot khubor ngila ayo I shwa po social media te kaya rap ka ni ki breu bakin long inform pengi ong dak pharang mo bakin sngo thu bakin champang bakin respond ru namar kumba kalong menta ni shamba ka jingdon kam ka kot khubor kalong bakin nong thok khubor lene ki nong ai khubor lang ba ki ne ki tendong khubor ki ba thamai kum ka TV bat ka internet kamut ba ban ai ban pen I yo Paidbah ki ai ki jing deko haka Synshar khadar
Te ki Paidbah pada ki dei ban ya lum ban ya lang ban ya mir jing mut ban ya keren persyak pada kan ya syapang kani ka jing Synshar khadar ka babakla khamtam ka ba buon ka jing bamsap bampong ten rei ngi syamba hangi menta pada ngila syuk don ka jing ya keren tang ka social media ka syukut no akum tu kam don kata ka jing mi perthai lani kata ka bangin ya tho da ka dorkhas ka sarkar bangin ya ong balai ba ka ja kum ni kini ki ba mi ka khubor ki dei na em ten nak kata daw kumpangi yu menta ka social media ka lalong ban ka platform ban pen i ke jing shem ya ke jing tem jing put ya ke jing shat ya ke jing le so ba kata ru si benta ka biang himo nrei ka badon kam ka long ba habangi yo ka khubor ngi dei ban ship mi ka tu ka khubor ba ong da tin pareng ban imbibe ya ka tu bat bangin respond ken bangin respond ha ka kom ka badai nrai bun sin ha social media ngi shemba ngi long reactive te ngi long proactive ka ha ka Synshar khadal Paidbah ngi dei ban long proactive ngi dei ban ya mi shakmat ban kedoi gini ki jing ko ha ka Synshar khadal ten kumta ken bat ha ka no ka technology ka bathamai kin don hi ar benta ka shong ha ka jing pendon kam jongi mo ki babon nangi hi we go on Facebook ngi lej ha ka Facebook balai ngi kwa ban ya pen ban ya mir jing mut lem bat ki breu halor ki jing tho jongi ne halor ka jing sngo jongi ya ka Synshar khadar ne ya ka no ka issue ka badon ha ka imlang salang te da ka ba yo ya ka sur ne ki babun le se ngi la ban kham penjana ya ka jing mut la jong lu ken ku ble shibun ko ba jo ngan kli ka jo ka jing kli pi ha ka jing pet jong pi pada ka pila ban ai khendiat chap ka jing sngo jong pi halor ka demokrasi bat ka social media kum ka Waitlam Arliang Syrti ba me bon khlai si boni phi bat ka tu ka jing kli jong phi ka bai dei ba ni ka social media and democracy a double edged sword ka shong pada mano babat ya ka Waitlam ban mai chano namar la da fi pek na ka liang jong Paidbah ba penon kam ya ni social media ngini kren ha ka liang jong ka ni ka social media ka bamenta om tang ya jing tho ki kot ku bor la ni ki television na ka liang jong ka internet ka satellite bat kini ki mobile bamenta bangi penon kam ban priang ya ki kubor ya ki jing pentip ki ba bon rukom na ka liang jong Paidbah ula ban pek ya kata ka jing priang kubor ha ki arukom la ka dei ha ka babahane ka basniu la da kadai pada akabai de paka liang jong ka sarkar ki kwa baka khubor jong ki kan long bai tang na ka benta ka jong ki nang benta jong ka sarkar ka ba penya ya ka government ha ka tu ka por kamut ki la ban priang tang ki khubor jong ki la ni ki bangi ong ki propaganda ti ki la ban penon kam ha ki ar hak borok ki Arliang mereka don sakwe pa kaliang ka ba dei ba ka social media kalong ba kidon sadaki way pada ki brio ki ba pendon kam bakla ya baro Arliang naka bahana ka sniu ki snai ki memes ki pen thok bria ya ka babha ki pen kelas sniu ya ka basniu ki pen kela bagadai bon ajeng mentoi ya ka mon ka jongki kita ki hendak ki point ki bangadon manong Pak Benjamin boleh sibun Pak Mebon fi social media hi ka ayagi ka medium hakabangi la bandon kata kabangi ong aktin pareng ka two way communication ke ek boong i ba mantan sultanat bahayong ba khambun sin hakikot khubor la ko long to print and electronic media ka message ko long one sided mo ka lek bet kumtu sarkar ko ong kumtu ka lek bet kumtu and ubre bo pulie upuli baik kumtu lain ostang lada phiele ban su thu ban interpret hi dala dia lane da ka ba discuss bagi perlo ki jong phi ka wan shawai pan henry normally ka message kolong by one sided henry social media pan ka ai ya ka bor ha ka khti jongi the common people ha ka ba ngila bandon kata ka two way communication ha ka ba mangiru ngila ban pasat biang setei phi ong kumtu kolong kumtu mangi nang ni pasat pat dakum dia te ha kata gurukom social media is a very powerful medium kada kata medium ko bolong ko badon bor hadu kata ya ka ba mangi kum ki breu menta lajan baro hi nganong bai lajan baro ni pendon kam ya ka khrang ba ngila banwan ra ka jing baha ha ka emlang salang
haka yusu thu jonga me bon kata kadai the very essence and the very heart of social media and Constitution of India khendet ngan chu shim nang to hendet article 19 ka guarantee yangi henry to ligi freedom number one of all those freedom kadai the right to freedom of speech and expression tekum no ngan that freedom of speech and expression hoi ngala wan chu halla perta henry ka social media par ka kala long kata ka medium hakaba ka ai bor yangi ki brio bangin express ya kata ka expression ko jongi ngin kren in speech ya ka ba ngingi kwa ban ong and that is the real long ka jingmen to jong ka social media and democracy kumbo ong ikong mentan democracy you know kawan ra ka social media henry kani ka interaction me bon come long one way come long one sided it goes in a cycle mo democracy nurtures social media hakaba ka ailat bakandon ka social media and social media part as a very powerful medium kaya ra ban pen klan ka democracy kala ban pen telot ru tamang nai pa dia kran ya kata kaya ra ban pen klan ka democracy and that is how this cycle keeps on going ngi hapori India hapo state jungi hapo Meghalaya ngilong kumni kumang ngilong menta kibri ki shlur ban kren ban pen i ban kedo one of the reasons for this kadai ka social media ngan ong fi me bon lada umdan social media umdan Facebook umdan WhatsApp lada umdan haduk menta te the voice of the people kamnom poi sa sarkar and democracy will not be strengthened and sarkar kan le kan baka subet ka sumon kum in the 1980s and 1990s hakabang issues nga bai kat baka ong so in that way kapen klan ka democracy kalawan pentelot ru that is a different subject matter right and this medium kadai something golong very very kabadan bor hadu kata hakakti jongi ba ni we like to call ourselves as the common people the common man mo ita idi jing suthu jonga halor ka democracy and social media kumno ka terikam bat kaya interact iwe bat iwe pan te kong bai la ong i ba ban mentan i ong ba ka social media ka pen klan bo ka democracy kai bo re kini ki rio madan bakin yo kata ka platform bakin keren henry ladang i pedru kat kong bai la kadawru ya ka constitution ka right to freedom of speech and expression ni isai ba ha social media hi bun amdan kata ka jingte lakam but bun sin hi kipenon kam da ka to ka constitutional right ka baki ang makadai ka right to freedom of speech and expression hadu katno ka social media ka penklan but hadu katno ka pentelot ya ka demokrasi pi ka jing penklan jalong namar ba kumbalong menta POE ka jing duna jing bakla ka Synshar khadar immediately phila bu ka Facebook nata phila tag CMO CMO's office te ula hapet Amerika tu khamtam lada fi tweet ka ngasngo ba lada ka democracy hi I think Twitter is much more powerful namar kalong ka outreach kalong yar bha but kibriru ki khamshim seriously ken tangba don't come he can dia ka jingnang jing start lada long ban hab ban engage po Twitter te kane ka pen klan shisha kumboong iba Benjamin ka pen klan shisha ya ka demokrasi ya ka Synshar khadar nlai don khndiat ka jing ko te nda ngila ngam palat than ngila long addicted than ya ka internet ngila aduna ya kane ka reflection but ka introspection kane ka jing perkhat jeliu halor kanu ka issue ngim don por shu te ban perkhat jeliu ku mangaju tho barabor ngi duna bhai kane ka social leadership ha ka imlang salang jongi namar ba bon mangi jan baro hi ke bangi kren ka long bet it's very political ngi kwa be ban focus ya kitei ki nru phongut ki badan hapo assembly but ngi sngoru ba ka jing sneu baro de na kam de na kitei te nrei la dangi don por ban reflect hendian ka jing sneu ka wan nangiru nangi ki Paidbah te ngam yu i ban don kata ka social media campaign ban kedoi kita jing duna jongi te baleng ile jet ya kinong khayi ki business people ki menta padeng ya khnyum ngi ong ki don ka sarkar ki shwele business baik kum tu kani ka jing ya keren kaya ba po social media balai pada shwa ka election ngim yu asngo te kini ki jing ya keren te na kata ka daw ngasngo bala dengi ong ba ka social media kan ya rap ya ka demokrasi
kadai banyarap kamtam ha shwa ka election kan ka discourse jongi ka longkum nu ha ka por shwa ban poi ka sngi thep bot habangi yo sngo badon ki MLA ki basiu pisa ni tho ne em ni kan tho ne em ni karukti ne em ni dei em ban kdo tambom ju kham yo sngo kata te kadai kan ka Waitlam Arliang Syrti ka bopi ong but ngasngo ba kawai na ki bor jong ka social media ka bayarap iga demokrasi le ase kadai ha kani ka crowdsourcing kan radang idon kan kanu ka issue ngi bu hapo Facebook le ne Twitter ni ong bangi kwa bandon ka jingelang Paidbah tam so bahawan kata jakala sup ndai don kam bandalik pertam don kam banda tho da ka notice ne ka ike te komentar pe se ha kani ka covid scene mo bon ki jing pen banangi yo na social media ka sarkar menta ki notifications baro khoj la shupha be through WhatsApp ne through na ka WhatsApp de ka poi ka Facebook ka poi ka Twitter te kala ya rap bon hi ka social media ya ka ngatharai bandaya tho bat ka jing duna ka ne ka jing sneu bat ka jing bha ngatharai ka dang la hi ka jing bha ka tham khia hi ka jing bha kan tham kia ka jing tho sha ka jing bha khule kang ba ju mane philaong shpang ka komno ka social media bun ke kanika government ka amde ka yakin news channels mo link ba ki social media ki penon kam ka government ka penon kam na benta ka khwan chimat jongka paladang ipet menta wat ha ka jalla jongiru kelas dang bun ki politician ki badon interest ban phet ya kini ki news channel bat kumbang ilai I haki khndiat por ki news channels ki ba phet ki politician kilas nang kiu stat ba kilas nang ya stat ti kumnu thrai kata kan kta ya ke imlang sa alang khamtam lei ha ka election ka banwan namar kalajam walaupun ke social media ha kumang ong mene bakala banyarap ya boro Arliang mo kala ban long kum ka lembaga jingdon jong ni social media ka long watchdog ya ka jing trekam jong ka sarkar kum ong kong pat miang nrei hakanu rukom pat bangila ban te lakam lani ban yada na ka jing penon kam bakla jong ki politician dak penon kam yang ni social media ni ki don bon ki benta ki bangila ban le larangi penon kam hok ya social media nrei bon na kejing penon kam ke social media kelong tang ban penon kam na menta kejing mentoi simet nak ta kadau kumbang biang ikong pat ngam menjur I na marba ngidon kam banda puson bha banda puli benia bha ya ka ek bang yo I hagi por bam padon gani ka electronic social media ngidang hap puli ne ki kot bor kumban chupai din biang hagi khatsan spas na menchua marsen mi ki printing press te ka dai ban kong ka ba ka sarkar ka tiang namar ba kala adon ka jing pen priang ya ki kubor ka mentalam bagi ni social media ki WhatsApp ki Twitter ki Facebook ki Instagram ki mo nila ban priang kloy kubor bat ka shong ha ka jing penon kam jong ki brio man penon kam hok ya ka khana mangin la ban yo ya ka jing mentoi ka bobha man penon kam ma ki leng jing bakla ka mentala da ka sarkar kai iba ubriu penon kam baklai social media ula mencukang menakani arjar khat khandai katu ga jingja them motor man hab detail nrai marsen sedang ga jing kulma kaban kong ka sarkar ga le ka pen iya ka bor maka don ka bor ban khang ya ga internet ya ka mobile data menhagani ru gani ga jingja hamulai khang ka pen iya ka bor in that case ka sarkar ka la ban penon kam ya ka social media ka ta ru kam ta ba ban ta kumba pi ong mane pi ong ba ka social media ka pen kubor ya ki breu ha ka demokrasi but ladangi ngi doni bangin question nane bangin clear ka government ngila ban le ling ba ka social media hendai ladangi petru ba teng ladangi kumshim kerteng kelumar social media ngila ban cha frame ru ha ka defamation case te ladangi pai nakata kaliang hakanu karukom ngin la bangin kontoy ka government yak karukom trekam jok department ha ka demokrasi ha ka ba ka right to expression speech and expression ru
kasya ban tek lakam haka defamation case. Kalau kumni mo kidan artli Arliang jong two sides of the same coin ma pengangan penakam skin farang kenden kalau kumni ba me bon penbo kinong pendon kam hi ka social media em ngaju ong man ka por yagi perlok ki jonga ba haba ngai jingkren hangdong ong ba kum kinong pendon kam ka social media ngidi ban long ki brave ki belong responsible. We have to be responsible people. Example ibarat hakaru ko amlong responsible jonga bat kinong pendon kam ka social media kolong ba larang ayo kanu kadur ne ka video ne ka information ngamdai ban step ban forward pala khamtam ki information ki belong a bit sensitive right kum ki por menta ki por 2019 yong iba amtan ki belong a bit sensitive ngamdai ban kloy ban forward ngah ban page khandet ban puson ban puli ban yet kadai ne kamdai shisha kande kinong pendan kam ka social media ki ban long responsible ngimdai ban shwele kulmar umdai ban shwele kai lengba ka social media nambala ka social media kala ban ra ya ka jing bha ka social media kala ru ban ra ya ka jing kulmar ka jing jon themator for example we'll go back to 2019 ki buang ha ki bri menta ki boong ba ka jing kulmar kolong hadu ka tu only because of social media ki buang ha ki bri ki boong kum tu menta ngala yo smo bun ki ong ba lada klemya bakla through the social media on that particular night, that particular evening, afternoon rather, kasadang narangi kami bakla lingba ke social media. Lesi kamu numpoi hadu utu upur kumbolong kumtu bat kumbolong bentaru. The issue is not resolved. Huh? It's still there, still burning. It's a burning issue of what state jungi. Mentar dalam ajan long election kan sakhi yang hakui kesengi. Don't be surprised. So responsibility ke jong pi habang dipedon kami ke social media. That is one side of the story. Now the other side of the story Mevon again candid mo Article 19(2) Constitution of India kong kumlo kong ba the state legislature, the union or the state kidon board ban snai ki an ban curb lani ban regulate lani ban restrict. You use the word restrict. Ban restrict yakni ka freedom of speech and expression on the following grounds. What are those grounds? Sovereignty and integrity of India, security of India, friendly relations with neighboring countries, more public order. Hangta mo mebon kawan ka public order. After public order kawan defamation ka bo amufi, right? Laraw ka sarkar, kuno ka sarkar, right? Lani even a district administration kumbangi menta in the case of Bolai, they do anything at all concerning bafi penon kami ke social media to do certain things, right? They derive the power from that particular part of the constitution. You governance fimla ban shule akai kuma file akai konjaka ki khanare. Whatever you do, whatever you decide, whatever you say, whatever orders be, you derive power from somewhere, right? Kane ke defamation bafi ong mafi mebon ni derive nang to. Right, and kalau kau ni kan lada fi le kolmar fi kren kolmar fi kentok kolmar of course condone defamation. La shala dodon menu bakun tok kolmar yanga ne yangi. Of course, I have every right to save myself, to save my skin. Ngan I defamation reputation. Oh, you get reputation jonga. Right, ngala ban le em kumta. Hangta ke mebon. Long ini defamation em kumki long. Teng habang yekren amongst the masses ngiyong baik bak sorkar ka bakla, but actually you have to think candid, but cut candid. What about your responsibility then? Baka posyo ni upod and la nang tay kile kom to, they derive powers from there. Kiwan ra nang to ya ka board and then they do things accordingly, right? Te nakata kan mebon kolong two sides of the same coin te. You femla ban pek tang ya ka way pen khamat ya ka way and then ba pen kren. You have to look at all sides together and then harian kata analyze kandin perkhat kajing bakala kala abandai kajong piru, right? Tama of course it's a different issue pan tang ngacu kudo tang kandin borong ye tip ye kane kinong pai borok khai kitip ye kane. It's a different issue pan ba with this central government, not the state government, with this central government baka use this particular word sedition, defamation and all ban curb pat ye ka freedom ka bangi don the freedom of speech and expression. That is a different story. Katu kadai laka jong katu that is a different story. Te kala ban poi pat shadu utu upot ru. Now where do you draw a line? These are two limits mebon kandie bat shanie. These are two limits, right? Where do you draw a line mentakeng? Right?
Saya poi biang berarti sa kandiat por. Kongpan. Lada mene pi ong ba katarajur ka jong ka jing ba ka jing sneo ka social media ka kambun hi sya ka jing ba banya ka jing sneo. Tambah tu pim sngo ba kat nang yat ki sngi bagi por bagi ya ka social media kala kamlong umur kala kamlong ka baja clear do kata-kata haba ya ki breu la divide. Nama ladang ipet ka kum ka history jong ka state jongi. Na au khandai spa khandai puar kadon gajing kulumar hagi khandai spa nyopau prapau de kalas gajing kulumar ka bahe tam ka de hau khandai spa khandai punyau de nadu katu kopor hadu arajar khatpra kala don kata gajing song suk jing song san hakane ka jela jongi hendrai nadu ba kawan katu ka themator issue hau arajar khatpra kala don kata ka division ha padang ka society but kata ka division kat nang mi kipor kia kala nang he ba kala nang jur ha ka ba ngilai iru ba kidon kitu kiba kanto kiba dei na sabar ka state jongi kiba pelong volatile ya ka state jongi ba kiba pelong kum pressure cooker de ha tu pidang pisngo ba ka social media ha ka jok ka ba menta kalong ka ba kabalong dangerous na benta ka ni ka generation kadai katu ka jing kdo jong pi kadai khamtam yau tu brio berteng u wiki de ubadon shapo bombe rai uba pat video ki belong so inflammatory mo nakapor te ka bapla ka long balik ki pulit jongi ki mla kem te pe gitu ki bakran persya ki badifame ya ka Nagaland ki badifame ya tu MP na Arunachal ki syawan raem ki sya kem ngi pada hang ni katlot palat kan ga law and order jongi te teng ngal ngo ngin ong gumnu kan lada ngimla ban kem yu tu namal he is creating a lot of polarization ya ka society pi ki wat ki bre ki Bengalis ki basa ba syong hang ni ki ong balai tu bre open kelumar ketika te namal ba ngi jenja pat mengi ki basa hang ni ka pen ya shrut yang ni namal ka tu ga jing ong jong pi ba ngilai syong suk syong san na du kumta ngatrai kamlong pi ka basisya lada pikran hi bat ki ni ki kumonong no ki non tribals ki syong basa hang ni ki don bet ka jing syong sir ngamtip lada pi sngo ne ame kata rai persyang ban keren bat ki ong batang sulak don kanu ka huri hura de maki ibarat mensiem nang kong te mentali le la nang pen priang dengan ka social media kata kan ka social media ka don ka bor ban pen fragment dia ka society te ban divide ban fragment ban cause extremism kidai kini ki points ki ba sneu ba nang ta ka pen polarize dia ki brio ha kata ka kom ba kitu ki ba perkhat lang kum ju lada dai gijing perkhat ka ba sneu ki kran tang parama ki kum tu te ki plot hang tu ki plan hang tu ban le kum no nang ta kapoi sakane ka jing troll ya ki brio ki ba mehap jing mut bat ki ngasno ha ka Synshar Paidbah we have the right to dissent kam dai bangan shu ko ngu ngan shu hap jing mut bet pat baro ka bang keren ini ngala bandon laki jong ki jing mut jing perkhan bat ha ka demokrasi ngasrai ngi hap hi bania burom iwei ha ta rukom te kani ka ba phikro mentan ka dai ka bakong san ba ka point kan namar ba ngidai ban pen iya ka sorkar balai bakam la ban le ai kum ye kini ki jaj brio ki ban nabar ki don bor ban le hadu kat ni kim ngatharai ki numwan syong wan sa syu hang ni rai ki persyang te ban pen ayu ki dakren ben palat hi ngasngo ngayu i ka video kan nang ta kan ni ka halor ka right to freedom of speech and expression mo ngasngo ban ong ba kadon katuka kendon ka boong ba within it is not absolute it's not absolute kan you have to be responsible for what you say kamut ladangi keno ya ka sorkaru ni hab ban ladon daki kot kisla daki documents ban pen nrei la syatan la sya I defamation case so within reasonable limits kan kata ka kendon la bu lupa freedom of speech within reasonable limits kamut bangihap ban pendon kam ka reason ndai menta pinda page social media teni la shuya tho kluma before we think we've written shuaban perkhat shuaban
ayu bah ban penwan dur ka jing tho ru la dep tho no wood la dep pha no namar balai kadon luk to jing kwa te ban ong I'm the first to know man ta baro khoj la long journalist te dei Kong pal ladang ipa lada ngipet ri India ha kini ki Hindu banai haus nam arajar arpuai kadon komba lai pusau poin pra pnyo krur ki balas dang ban pelon kam ya u VPN te pila ban ai jingmut khandiat wei new VPN ngam tip te phimte em ngam tip sorry ngam tip ta baju ngam la ban batai benia yu VPN tang ba la ka ngala ju i ka ni ka jing penun kam yu VPN kan I'm sorry ngala klet ka full form jung VPN ha to kumbangan chubatai khandiat ya kipat ba nongpet VPN udai u virtual private network but uniu VPN bun sin hi ki ju penon kam kini ki ba pentho lamwer ki breu namar ba lada pi penon kam ya uniu VPN kemud ya ka location jong pi ba yu IP address jong pi omla ban trace te kidan ki katu kat ni ki pulet sentiat ki ba ngala persyang ban ikran bat ba ngala persyang ban keli balai ba haduk menta yu uniu VKD ompala ban set ban kumta ban yok kem Ndai bun ki ong ba let's say day ba u penon kam ya uniu VPN te uniu VPN ulong u bashar kai do kata-kata but kat nang mi kisngi ni i ha ka jela jungi kila nang bun ki ba penon kam yu VPN kam tam kumno ba pintep ba ki bun ki bre ba penon kam VPN kalong ba lada ki le ikini ki yakini ki TikTok videos namar TikTok la syaban ha ka ri jungi hi barok hoy handai ki breu da ka jing penon kam yau tu VPN kila ban ai ka location jung ki ha kitu kiri ki ba syak ban penon kam TikTok but kumta ki penon kam ya ka TikTok ha ka jela ba ka ri jungi tengni ya chakmat ba jo kumbai la ong i kong Patricia mentan ba baro ngila kala reporter but baro hi ladang ipet ni don ya kata ka jing terang bangin long baningkong handai kata ka jing terang kamde tang ha ki beriu madan ne ki common man handai kata ka jing terang ru kadon ha padang ki news channel ha ka bangi i bun sin ki news channel ki penmi ya ki news ki babakla ti kai ka ba pidon ban ong halor kani ka jing be ya ki sensational news lani ki news ban yo ban highlight ning breaking news yes breaking news ka dei ka wei ka ba baro hingia be ha be dei ba ka jing pathai khubor tingi kwa ban long ki banengkong ban pelait mentang ni la kham suki ha ka ban pelait leng ba ki cable ni la pelait shwa ki YouTube lani Facebook lani Instagram ya ka breaking news kan khubor notification jong sarkar ni pelait lama kini lada dei ki khubor ki bang ni haplek be da ki camera person bat ki reporter Shafil kham paji lani wat tang ha sorba shalong ru bon sen hi ki brio jungi menta ki lapanun kam da ni social media ha ba ki upload ki status jong ki ban pani ba ya ngila break ni kong mengi ya ni ka issue ya ni ka jingja ko mat ka tu ka jingja man ha ka ni mo lai ba syak set yap i mama she kalong kum tai ni pha ya ke reporter ya ke camera person jung ban lech tu dre ke la dep upload palang mobile jung ki ya ka ek bajan tu kani ka ngimla ban khang mar ki de ki brior ki ban lai lo ki la ban le ka ba mon ya mobile jung ki ka internet jung ki te mla ban ngin re ka penduna no ke views jung ka ta ke ta re bonong ba kan ai jung mentai do ta ban break ya ta news kam da mentai ya do ta ha ba jo kum people adon ha kan ka feel la slam ba but ling ba ki por ni i ba kelas dang mi shibun teli ki news channel but bun teli ki news channel menta kimde shu ki news channel ki ba report hende ki de tang ki news channel ki ba copy paste te bun sin ni i ya ki materials ki articles ki ba ki shu copy paste na ki way pat ki sources teng ki de na ki news channel hi but teng ki de na ki riu madan ke ga jung sngo jung pi halor kani ka trend ka ba layat ha menta
hakabaki news channel kim report chu ki news hendrik chu copy paste kani ka ba fi ong fi ka trend dei ka dei ka ba nga isi ngam sungu ya ngam sung tanan ba on chu copy paste how usnem arajar khat sao na khat lain tu nga tharang text fi po Facebook ni po daka SMS no nga klam penur kam WhatsApp how to port ngi kong pat ka Shillong Times jung phi ka dei ka ju ka ba ki puli po ka way na ki news channel English ka ba hadu ba ka anchor ka ong hana ba so and so spoke to the Shillong Times whereas they were showing ha ka po ka channel jongga channel po nong ba te ngasngu bitar nong gumno ngasngu babi ngasngu ashim banlong ba banong bangin hapan kopi kamdei ngi klem yo jing kai bangin shu kopi ngin shu tu na ka jong ki wei ngin pen i kum bangi dei mangi ka kum news reporter ngi dei ban lek daladi ban report daladi ya ka e kum ngi let's say ngai i kat tu nakaliang jong Shillong Times ka khami i nakawai ka angle nakaliang jong kawai ka news channel ki i nakawai angle te kam ai jeng men toy Paidbah fi namar ba Paidbah ulong u sya yalam bakla u sungtu bakla ya jing i ka news u bakham shalak u pule in between the lines tu la ban sungtu no ari kani ga ju ka khubor kani ga dibol layu i hangta dei kum ki nong pathai khubor hi ni dei ban ai ka khubor ka bang i na ka angle ka jongi dang ba shisha am dang ba shu shimtu na ka jongi wei tegani ka jingdon jong social media ka pen bakla ha namar ba teng yo jing tip ha po WhatsApp am ngla tho mdai mangi ngla ki brig la shu tho ba kani ka de khubor mentawat ki radio channel ru ki la ai khubor re kam mental le te ngathrai mangi ki ba tho kot khubor kani ka hard paper em ni follow ki tu ki trend ha Twitter manu ba ongkumno chief minister ongkumno ni sa persyang ban be news salor ka tu padam dei I think it works both ways ke ban be kam detail re long ti menta chief minister ya ki notification ki ba ban pentip kloi no ai ba Twitter we can follow on Twitter te ba ban ke epidon be halor ka ta pham yes nga ka ban stick sa halor ka ni phi long gidi ma su thu ka we kan me bon and this is open secret but khan ni su thu e kata. But when it comes to newspapers, be it print or electronic, sharing of news feed happens all over the world. Nayakran tangi local dailies ki jongi hang ni national dailies, all papers menta filawan puli hapo internet. All papers around the world they share news feed, right? Like for example, idon ikong Patricia hang ni Shillong Times. If you go to the back page, bakhambun hi ki news halor sports te kong pio na po PTI pio na po API right na po agency so kani ban share news nothing wrong right the only thing is that you have to acknowledge kan bakam dei jong pio nang tu right that is a different story and then if you all newspapers in the country ki middle pages kum tu they have stories about exercise and nutrition and all that they share that news which is also okay. Hendake wat boang ibajur ka dehi but when it comes to breaking stories and burning issues and all that so maybe it's not good to copy you have ban lej ban especially local stories kan ni dei bandon hang tu kan tilong there's a balance kan me bon ngim long bon ong ba kani ka long ka ba dei ka te ka long ka bam dei kan ba jo long there is a balance and all papers around the world they do that even NDTV ngasih puli ba NDTV some of the news stories bagi ai maki am kam dei ko jongki right ki change the title na jurong the rest of the story am itu kumbolong from other news agencies ki wan ra we inform one another no kumenta ki jingjang ni hapo Shillong kum kani ga jingsha panyap iba chi I told Shekhar Gupta to send some of his reporters and they came here and they stayed for a week ngong you Rajdeep ngong itu you know your own fraternity balai bakin kam yo kam tikenai ka ya ka kubol bat bakan long de kan poi shawai de kan dai ka ngi shulong localize be hang ni tem so ya ha kan so long chupun kot mo so there's nothing wrong with that long it's a practice long ka biang but there must be a balance I agree wang ibajur ka dei there must be a balance right and hak tu kandit VPN mo chu atang kandit
this problem of VPN is very long. It's really a huge problem right now. More, I can also do that if I want, right? Anyone can do that. Then namar jong uni VPN, but the central government dang it's 2021 rules only dang kapan mi ka information technology intermediary rules 2021 you can fill up banya page nang ni sakman information technology, something to do with ethics and all that, intermediary rules 2021. Now these rules have come under that Ministry of Electronics and Information Technology and ka ringborn nang to na po Information Technology Act 2000, which is the main act actually ka ringborn nang to. And the main purpose yung ka intermediary rules of the YouTube gibon hagi videos is to deal with issues like these private networks. Kipapundon kam kibriu. Of course, for the central government, it's a different story. Bagi ka ban kumbaong mata ban rule and to tamper free speech. The story jungki gadai laka jong, right? But for us as common people, the story is this ba to deal with this problem of VPN kami katu kay menta. Now again, it's kadai ka Waitlam Arliang Syrti because it can be good, it can be bad also. But at least this year, the initiative has been taken kan. Tatang ita hendet halor VPN. Now this is a developing story ya kabang gidang la pun pulih, it's there on the internet ni la pun pulih. Okay. Kulai baban. Te kongpat kumba pi ong pi menemo pi penmi ki newspapers bali hard copy. Haka jing syam jong pi ka ka jing ya pair ka ba kraw hapadeng ka hard copy but ka e-paper. Okay, e-paper is exact replica jong ka hard copy mo. Te ki babun pada ki bala kamrang ba kam san ka karta ki dang so tenat hi ban bat itu kokot khubor bikin puli na kokot khubor kim la te ban adjust ban page news hai ni mobile barit ni ban page hai laptop ki so tenat hi ban page da tu. So it's a replica of the hard copy. Te ladang ipet ru lada ya ka e-paper at any time it can be edited. Ho. Kat ba ka hard copy mla. Te hatu kani ka jingla ban edit ya ke e-paper kat bamon hakano kono ko poru hatu kata kade kabu jingma ya ka rukom report kalong kumni mo lada pipule hi ya ki kot ki batho kini ki journalist ki bala in who are legends ki ong but the truth is never fully seen in a day. Everything is a developing story. It develops over time also. Arbaje pilih kalau tu, anda pilih saubaje kalau tu, kalau pi report arbaje kami hap shoot. It allows us to correct ourselves. Te baju. Dadang i pet ya kanika e-paper menta. Kumba kamtam hakipor menshua, ladang i kwa ngi don kam proof. Ngi syara bedaka kot kubor. Handai haka juk bementa nadu bakal adon ke e-paper. Namar ba la ban edit. Hatu pim sngoba kata kala ban bu jingma ban tampa ya ki proof ba ki facts. Ka jing kali jong fi ka ong ba la ban edit ya ka to ka e-paper. Nga ngam la ban edit. La dai ke long times ikong ila ban edit. Ya kata ka di siya la dangan ra ya ka to ka e-paper hapo mobile jonga ban pen i ya phi bagani ka de ka proof. But ha ka to ka jo ka por ikong i shong hapo office ila de edit that's a big problem. Nrei la dangan ra ka to pen i phi ka de ka proof nga claim edit nga ka de ka bang ngayo na ka long times. Just an example ka de na long times. Tinga masngo ka e-paper ka irap. Kumba kile ya ka driver's license ya di curfew pass ke ngarap de mobile pen i kan ni long ka yarap kan ka jing yuleng ba kan ka medium iwe ngamut ban ha ka bay de bo ni VPN VPN de kunja app ubapin habban download la da fi penon kami itu ti hadu kan no kan plot kata ka bor jonggi badai ban sentiat banuat mano ba download YouTube VPN fi syapang VPD kan te ngatarang mi beteng kata tambah kata julong ba kat kum jing tip jonga ti ya kan ka e-paper kata ka de ka point jonga ba ka yarap ladang idon kamman penon kami itu sebut te baban ka jingdan jong ka YouTube menta ru ka kala ailat bakala aibor ya ki babun ki breu
ba kin penon kam ya ka kum kan news channel tingem ong e na benta gini news channel ki bala yo license henry pemnon kam ban yo license ba pin pen mi news ha YouTube Of course, hoi. te hakanu korkom kani ka jing penon kam ya ka YouTube kum ka news channel da ki breu ki bam pat yo license ka bu jing ma Fi ka YouTube te kalong wait it's a platform, it's Free a for medium hakama mano ulaban upload iki videos iki jongki mo there is no system ban filter ne ban check ne ban regulate, right? Ban system have YouTube mano ulaban bo iki contents ki jongki ngarang ye tu sure bangin ye shongkai di shang rang ye kan we baju itu ko por ikong part 1 ngong ba fitep hapo YouTube itu ki news contents ki jong phi men shang aset comment nga use be du Gmail account ujonga ubomi du kerteng ujonga baka judge ko jonga nga comment here after recent incidents baja kum to nga comment be laka jong comment right nga suthu kum no nga analyze kum no nga comment be laka jong here before actually after that ki comments ki ba naik keren mo ki ba tomet ki ba klema kor ki ba pelong kam kai ti nadu ka tu ngan itu fi me bon ngala sange ban comment about YouTube. I have stopped commenting. Namar ngam ka ban lek ki way to use fake IDs and fake names ban mi dur khla ban mi da ka kerteng ha flower ne table kum tu ban lek ka bon hang ni sorry ngathai hang ni kan YouTube has to do some work right kum ko Twitter man ta kala ban lek kum tu ha teng ke sarkar India ko ong ne teng ke Twitter hi ka le nama you have broken the ground rules or the house rules BBC ru le kum ta Rahul Gandhi sha block BBC ru ka le kum tu fi comment kulmar ko ong ba yang tu you have broken house rules your comment will not be shown, right? I think YouTube will have to long ka happen trekam halor kan ye and ada ka trekam halor kan ye ko to ke issue ba fi am fi me bon ba kini ki unsolicited news channels and all that give your license and all that will be taken care of. In the end, social media is always about responsibility. Ada fitip ba channel A, B, C is licensed. Tapi pagi gitu kan. Fitip X, Y, Z te udi boswile kam kai tenai pagi kan in the first place. But why do you want to waste your time ban pagi ki? Social media he me born like in the end kasam ba shimate you have to be responsible. No one can tell you to do that kan. Sorry, mudon manu ro bala ban ong ipi ba phin le akum ta ma fi ka ban le tang kata halor kini ki news channels ki belong ngilawan ong ki belong fake ki ba right ki ba belong genuine reg ba shoot load videos ba to hem nga ngas ngo badai ban kedoi kan ni ka phang ting iklem crunch phang kan ni ka jing spread jong ka fake news te kan ni ngatrai ka social media he is solely responsible for that te ladangim la ban contain kan ni ngam tip hakanur democracy will not work if we have to act, if somebody spreads fake news and everybody believes that kan ni kan long counter bahaya ka democracy kan te sakawai pada ka long ba since you're a teacher mo ba ben hatom la dai mo na du ki class ki ba class 4 5 bangan hikai ya ki kena te about social media responsibility kadai namar nga syong ha umpling te ka mat persyaying jonga don tu kamadan bahep ha ki don bapli ki kena balik kai ki babuan pada ki syong tu live sangut syep page video I don't know ka ki page mo te ka idon jing ma bha phi ba ka concentration hi ha ka puli puthi ka la duna shibon kan kadai mo kumbangan cuban kan diat ikong ba prapusan persen na baro ki content bala upload ha social media kum ki news ki dei ki fake news lani ki khubor ham saya lani ki khubor thok te baju ngan poise piswa kum bala ong ikong menta ba ke ki khna bun ki la kham concentrate ha ki mobile phone ba ha ki social media ladang ipet ha ki kiri jong ka pertai kum ka Germany ki dadan da kini ki age restriction ki kena bakat nos nem kila ban penon kam ya ka Facebook ya ka YouTube ya ka Instagram bakum tater handai ladangi phai pat sha ka ri ka jongi omdani kum kata hakanu ka rukom ha ka jing pet jong phi ba ka social media ka kata ya ka rukom perkhat jong ki kena batu ka bu jing ma ya ka lawe jong ka ri ba ka jat ban reu I like yang
pa me bon mangan khendiak ngan ban halor ka jing kren chpang ka YouTube pat ka tu ka jing ong bat ka Twitter jing khang dei u Mahmuda Buhari jong ka Nigeria Donald Trump president jing US u sha khang ha ka Twitter namar ki don ka bor ban khang la da fi comment ka nu ka bom sungu ye dei naman ta ka imlang ka salang habai dei ba ka YouTube pan ki comment sang tu ki ba isir khai ha Facebook ro ki comment pe manak dang ma kini gi sngi ki comment ya i DC badon burong ka shuki jong ka deputy commissioner jong ka is ka sil sya kren kum tu balong ka po jaj porati ba ye tu no kren nrei ki wei ki ra khi ki sutana te ka tu ngimla ngamla ban khang nrei ngala ban report ki ka bor jong ki wei ki ba penun kami YouTube la ban report yo tu ba le gitu ki ba tho gitu comments mentah bai dei ba kani ka jing penon kam bakla jong ki khna e kini ki social media ki penon kam ni mobile ki la ban yo ki jing tip ki bom don kam rei maki ki lam do ki la ban snai u bom ru u ID ru ki la ban snai lembaga jing pe jing mobile lembaga jing don jong ni social media I'm sorry om tang ki khna wat ki rang bar por dang mi thmai ni mobile ki hapo parliament how was it parliament he tu ki song ki pek mobile ki bom sung ya ha ban kran ni pornography kam kata ka jing penon kam bakla kata ka responsibility jong ki brio ki ba penon kam ya ka mobile la ni ka social media ka wei ka bahatam but ka wei ba sniu tam la da pi penon kam bakla kasyong mentah ka jing hikai je ki babu kasyong mentah je na hikai nadu nang dangre poskol ban hikai kum penon kam ya ka na mentah ka jing mentoi ka babha we want she made it she continue ye itamo long kundet astonat bhai tai point beri sikong long nia kren em bo sex education de man hikai na school lower classes long anda la dei por ki khna bing su we should teach them from that time right Hai ka social media responsibility rule adon kampi man perung apa school curriculum it may not be a paper as such tamba some module something it should be there in some of the papers ban batai khna kumno bangin pendon kam ka social media as a responsible citizen beling ong kumta namar ba let's take the example in a shame ya kanuksa jong Facebook mo ngak mau sa 3 years ago last time shwa umak Zuckerberg wong kumne wong ba mentah apa Facebook ngin le kumno ngin shna kita ki algorithms ngin shna ya kita ki AUM hakaba ngila ban track ya ki fake news and the moment ngi UE but ngi track but ngi identify with the fake news ngin weng ya content ngin drop ya content from the platform mo uang kumta henry menta katu kala chuja la kaja fite boleh kaja number it involves a lot of money a lot of manpower a lot of resources a lot of computing a lot of coding ya kaba Pemla ban imagine and kibriye kiban spread fake news gichong em unong tu jam ar jam sakmat ban you pull it babe unong tu right and kini kibriye basna fake news they will find new ways you come to bathma and kada Facebook Zuckerberg tu la susngap jare ko la chukul ko tu and it's still happening right now na tha kada long at the school level haban le hi naladi self regulation kadang kam naik up ek sarkar naik up you Google bon le for the YouTube naik up you Zuckerberg bon le for Facebook and WhatsApp naik up kita bu syurut hikai nadu dagret kumno bangin pendon kam minong responsible kita mevon kata ka solution one up regulation one up intermediary rules one up ARUM kasong baik tina kadang di wan hikai ki khanaret fite menta ki khanaret ki barang lai sausnem ki bat mobile ki lekai mobile PEM utip kumnu banlek shanu banlek kumnu PFM tip kitip right lada haduk tu ka knowledge ki don you just observe paje ki teng lada haduk tu ka knowledge ki don it will not be kamdum long ka ba ya ki ru ban su thu ba ngadi bandang pat kumnu ban pendon kam ya ka tu lada kila banlek ka tu ti kila ru ban su thu kum tu ngathai right from school ngathai kong fi on class 4 class 5 I think class 2 class 3 fi really kani ko online class system mentally kani ko online class system mentally class 2 class 3 man ngai ki ba bedang ret baharu ki mi kepala syu ada mobile ban penmelen ki te kong ka wei ka ba ngakwa ban kno ka long mo don na pedang jungi ki bala sha thor sha troll ba mo kam tam eda kakten khasi te ngile chepo cyber crime cell ngile report cyber crime cell ko ong bathok da khasi te
ban pha support Facebook, you know, ka jenjar kan. Kata ka ka problem kan ba Mark Zuckerberg kan read kasi. Exactly. Hangta. Many issues like this. Nang daw turu em ula suja la aja. Of course la aja. Film yo any comments from him about this now. Aja la aja na ula su thui ki jing e ki ba mi nang ni. Te ko kong ba yang ba kelade ka por bangin penrung kumno ba ngin penon kami ki social media ki school ba ya sex education mo. Tang ba kong ladang ipet ya ka reality ya ka jing shisha jong ka education system ka bangidon. Ya ka syllabus mentala suppose nam tang sakut kaju. Te ki kelas 10, kelas 9, kelas 10 kila change. Te tang ba ladang ipet ya kini ki 11, 12 kitang sa kaju haduk menta. Kay ka banga police post nam menchua ngahikai menta. Te hatu pi sngo ba kani ka sarkar ka bangidon. Tani ka sarkar ka banuan. Kan la thrai bante la kam. Pi ka ba hang ni ka long ba ngi bet ya ka sarkar ka don em ki resources ban sngo thu ka ni. Ka don em ka capability to understand the vision of education kan. Te balay ngim don ka kenja educational intellectual group kaban ai buj ai bod ka sarkar kumenta padeng kan ka covid lu mo. Kumno ban revamp ya ka curriculum, what to leave out, what to include. Di sisa la day ban consult kan ka bigger group of principals or of educationists and all. Kamtam gini ki be deal but ki everyday issues kan. Nama teng ngila should depend on the bureaucracy. Kiwan na yeng ki rung hang tu nang tu gila le yeng. They have no idea of what's happening on the ground. Lada kam don ka reality check hang ni ngin sa kan salong kan sa destroy yang ite kan ka education system namar the rest of the world pet ka jingya state ka bro khoj ani ki ka curriculum change is constant. Ni pada pi ong suppose na man shwa pi pule kata kaju ni dang pule. Kamtam don ki issues ki bang, you know, there are issues that we really have to integrate with particular subject in kumkani ka bangi ong shang social media. It can be a cross cutting theme for every subject. Every teacher can say something day. Kum ka sex education, it does not need to be a separate subject and it's so important ka don kam te ka ba ngidon kam hang ni pada kumbang kren ne bi baju bahaka ketin khasi padela dengi ong banle sex education sekinong kendong kan surat ngala julej bat ka Martin Luther University ka sitom ha bangim don ni ki kentin. Te ngin saya beteng ya kan ni ka jing kren ha ka wei pat ka episode bada ka tu perlok nong pet ngila poi syaka bakut jong kan ni ka program jongi mentakas ngi nai sa bangi ngin saya syam yang ha ka wei ka tayo ha ka bangin nang ye beteng baki wei pat kimat bakongsan batar bason ya ka jela jongi borok wei kani ka dei ka Didi Megalia banga dei umibon ling doar kuble shibun ubleun kurkuyi pi tiasuk